Ka Nongsynrieh Deficit Upper Primary School, South West Khasi Hills District, ha ka 25 tarik Risaw ka la rakhe lehkmen ïa ka Golden Jubilee jingdap 50 snem ha ka jingïaid lynti jong kane ka skul ban pynphriang ïa ki jingnang jingtip naduh u snem 1974 ba la seng ïa ka. Ha kane ka sngi rakhe kmen Golden Jubilee la wan pynshngaiñ da u Bah Karnes Sohshang, MDC ka Mawkyrwat Constituency, u Bah S S Lyngkhoi, Additional SDSEO, South West Khasi Hills District, u Bah Prinly Wanniang, u nongseng ïa kane ka skul, bad bun ngut ki riew rangbah, ki longkmie kiba la shah khot sngewbha ryngkat ki khynnah jong kane ka skul. La pynkup burom ïa ki nongseng ba nyngkong ïa ka skul, kiba kynthup ïa ki nonghikai ba la shongthait bad kiba dang hikai mynta, ïa ki dkhot jong ka Managing Committee, ïa ki khynnah skul ba nyngkong bad ïa ki khynnah skul kiba la pyndep ïa ki degree bapher bapher. La pynshongshit bad pynshngaiñ ruh ïa kane ka sngi da ki jingshad bad ki jingrwai ba kyrpang, ba ithiang bad ba sngewbang na ki khynnah skul. U Bah Karnes Sohshang, haba kren ha kane ka sngi, u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongseng ïa kane ka skul kiba la ïohi jngai na ka bynta ban kyntiew ïa ka pule puthi ha Nongsynrieh bad ki shnong ba marjan. Ha kajuh ka por, u la ai mynsiem ïa ki khynnah skul da ki kyntien shongsbai da kaba ong, kum ki khynnah skul ryngkat ki kmie ki kpa, ki dei ban don ka thong ba ha khmat tam ban long ki riewkhraw ha kane ka pyrthei. Bad ngam donkam shuh ban ai kano kano ka jingkren ha kum kane ka por. Namar ba ngi la ïoh ïa ka jingai jingmut, ka jingai mynsiem na ki nongkren kaba la biang na ka bynta jong phi ki khynnah skul. Hynrei shuwa ban pynkynmaw ïa phi tang kawei ki khynnah skul, kumba ong u APJ Abdul Kalam, uba long u president bakhraw, scientist bakhraw jong ka ri India. Haba la kylli u da uwei na ki khynnah skul ba ong ba, phi leh kumno ba phi poi sha kat kane ka burom bad phi jop katne ka jingim jong phi? U jubab u ong ba tang kawei ba dei ban don ka thong. Dei ban don ka thong ka jingmut phi kwah ban long aïu shisien ka sngi. Naduh mynta ba phi dang khynnah, naduh ba mynta phi dang pule, naduh mynta phi dang don haduh, naduh class 4, 5, 6, phi la sngewthuh kaei ka thong ba phi dei ban don. Kumba ong kine ki nongkren ba shakhmat jong nga, dei ban don ka thong. Kata ka thong ka long ba phi da pynthikna ba dei ban poi. Bad hadien ka thong phi buh, ka dei ka jingtrei shitom. Ka jingtrei shitom bad ka jingtrei minot ka jong phi. Bad hadien kata, ym dei ban phai dien, ym dei ban ïeh shiteng por. Phi ïohsngew khynnah, phi ïohsngew ne em ki hep ki barit? Khynnah skul phi ïohsngew? Ne la thait palat? To, kynmaw. To, kumba ong u president bakhraw jong ngi, Abdul Kalam, u ong ba peit, wat ïeh shiteng por, wat nym sngap ïa ki jingeh, wat nym pynsngew ïa kata ka mong, kata ka jingduk, kumba ong i Sakoman mynne. Ka jingduk kam dei ban buh ïa phi shakhmat. Bad ynda phi la pyndep ïa kita, bad phin sa poi sha ka thong, bad phin poi sha ka burom, bad kata ka long ka jingkmen ïa phi, bad ka burom ïa phi. Bad ym dei tang ïa phi, ïa ka ïing ka sem, ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kine phi dei ban buh. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba don ki khynnah skul kiba buh barabor ïa ka jingeh ha khmat. Kaba ki buh ïa ka jingeh bad ki ñiom bad ki thom. Bad ka jingitynnat, ka jingitynnat bad ka lawei jong phi ki hep ki barit kan shong eh hangno phi buh ïa kata ka thong lane ka dream. Hangno phin buh ïa kata ka thong. Bad ka lawei jong phi kaba itynnat kan shong eh ba phi buh ïa ka thong kaba phi dei ban poi. Hangno phi buh, kata ka dei kaba pynlong briew man briew, pynlong ïa phi kiba jop ha ka jingim. Te tang kine ki ktien nga kyrkhu kyrdoh ïa phi sa shisien, ka skul, ka managing committee, ki khynnah skul, ki nonghikai, ba kane ka skul kan nang roi shakhmat, kan nang kiew shaphrang, bad kan nang jop, bad kin nang pynmih ïa ki khun samla ki hep ki barit jong ngi, ki ban long ki riewkhraw jong kane ka dohkha bad jong kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngi sngewsih ban ïohi ban ong ba Ngi duna ki khun samla jong ngi na kane ka dong ka thaiñ, khamtam shiliang um, da kaba burom ba ngi khlem lah ban pynmih ïa kita ki officer sorkar kiba long kum kiwei ki dong ki thaiñ. Ngi don uwei ar uwei ar. Ngi khlem lah ban pynmih ïa kita ki nongtrei sorkar. Ngi khlem lah ban pynmih ïa kita ki businessman kiba bakhraw, kiba lah ban jop, kiba lah ban noh synñiang ïa ka imlang sahlang. Ngi khlem lah ban pynmih ïa ki nongtrei ha ki lain bapher bapher, la ki long ki engineer, ki doctor, bad kumta ter ter. Lehse kane ka dei na ka daw ka jingbym pat rai bha jong ngi ki kmie ki kpa. Ngim pat dup ba da buh thong kum ki khun samla ki khynnah skul. Ngim pat da buh thong. To ngin buh thong mynta nangne shakhmat. Kane ka jingdon jong kane ka skul ka dei ban pynkynmaw ruh ïa ki lynti ïaid. Kumno kine ki khynnah skul kiba la jop ka jingïaleh, kumno kine ki khynnah skul kiba mynshuwa kim jop ha ka jingïaleh. Ka dei ban long ruh ka jingphai dien ha kine ki 50 snem kiba la dep. To ngin ïaid shakhmat da kaba ngin phai shadien ban peit jia aïu, la long aïu, bad ngin ïaid shakhmat ban rai kut bad ban leh ïa kaba bha tam. Tang kine ki kyntien, khublei kyrkhu kyrdoh. Khublei shihajar nguh na ka bynta ka jingkhot ka jong phi. Ngin nang ïakynduh ïa phi, khublei shihajar nguh. Ki don ki nongkren jong ki skul bad kim don ki nonghikai. Namar kata nga kyrpad, nga kyrpad ïa phi ki hep kiba dei baroh ki khynnah rit ba phin sngewbha ban buh ïa kane ha khmat jong phi ban kynmaw ba phin ban burom ïa ki nongseng bad ki nonghikai jong ki skul. Ki ju ong ïa kane ka campaign, rich and poor, kiba riewspah bad kiba duk, high and low are equal. Ki ju ong ïa ka campaign. Te ki sngewbha ki lah ban pynïang ïa kata. Ha? Uba duk bad uba riewspah, uba ryngkat ka lang. Kumno ki hep kiba rit ki sngew? Ha? Kiba duk bad kiba riewspah ki ïaryngkat, kiba rit bad kiba khraw ki ïaryngkat. Kata ka long kaba ngi pyrkhat ka long kaba ngim sngewlah ban long haba ngi pyrkhat ka long. Hynrei nga ong ïa phi, lyngba ka education, lyngba ka jingnang ïa ki stad, ïa kata ka lah ban long. Kata ka jingkren ïa ki stad kam long jia hangno hangno, hynrei tang da no da no phi long lah, hynrei da ka education, da ka jingnang ïa ki stad, lah ban pynryngkat dor ïa ngi, kiba duk bad kiba riewspah, ïa kiba rit bad ïa kiba khraw, kan ïaryngkat lyngba ka education. Nga shu pynkynmaw ïa lade ruh, namar nga dei uba mih na sor, mo. Ngi hangne baroh, ïa baroh ngi dei, ngi ïa mih na Kynrong. Ngi mad ïa ki kam bapher bapher, ngi dei ban mih na sor. Hynrei nga ruh nga dei na ka shnong Mawten. Nga educate nyngkong ïa nga hapoh ka primary school ha Mawten. Nga dei, nga secondary hapoh Mawkyrwat, Maharam. Nangta nga pule ha Shillong haduh nga la dep ka BSc Honours in Mathematics. Nangta nga pyndep ïa ka MA in Philosophy. Nangta nga pule biang ïa ka B.Ed. Nangta nga wan ban treikam. Te nga shem ïa lade ba kaei kaba nga leh ka long ba nga sngewthuh ïa lade ba nga long uba rit ba ngam lah ban ïaryngkat dor bad kiba riewspah. Ngam lah. Hynrei naduh ba nga rit nga don kata ka vision ka jingïohi jong nga kaba bha. Dei tang ka education kaba lah ban wanrah ïa nga ban ïaryngkat dor bad kito kiba khraw, kiba riewspah. Te namar kata ka daw nga ïoh ban ïeng mynta ka khyllipmat ba nga ïoh ban kren kumne dei lyngba ka education. Lada kam don education ïa nga, te mynta ym don kino kino ïa nga ba ngan ym ïoh ban long kumne. Namar kata hep kiba rit, ki khynnah skul, sngewbha trei shitom ïa lade, khnang ba phin poi sha ka thong kaba phin ïaryngkat dor. Wat sngew ïa lade, ngi don ha ka kam, ha ka education baroh ngi ïaryngkat. Nga ïa ïa lade stad ki jong phi, kaba U Blei u la ai ïa phi ïa ka sap ka prong, ïa ka jingnang ka jingstad, ïa phi lah ban ïoh ban ïaryngkat ka kam. Ki nong Mawkyrwat kim dei kiba bym don khlieh, hynrei ki dei kiba stad, kiba shemphang. Bad ngan ïathuh ïa phi, kam don jingeh ba ngin sei ïa kita ki IAS, ki MCS, ki ABS nangne. Te hynrei ngi donkam ïa ka kaidan, ka counselling kaba biang na ka bynta jong ngi. Bad ka donkam ïa ka policy kaba biang. Kan eh aïu ba ngin leit leh coaching, balei kan eh kata ka sorkar ba kan buh ïa ki coaching center? Hooid, ha kawei ka liang ngi ïohi ba ka government ka la wanrah ïa katu ka IAS coaching. Te hynrei mynta ngi dei ban spread ruh sha kine ki district ki jong ngi. Ngi dei ban spread ruh wat ha ki shnong ki thaw kiba kham heh kham heh ba ngin don ïa kita ki coaching kiba biang. Hooid, nga ngeit skhem ba ma phi ruh kum ki nonghikai phi don ka bynta kaba khraw bha na bynta kine ki khynnah skul ba phin guide ïa ki. Phi ki nonghikai ki long, ngi ong kita ki kmie kiba ar, ki kmie kiba ar. Ki tip ïa ka strength and weakness jong kine ki khynnah skul ki jong ngi. Bad ka jingkylli kaba ha khmat duh ka long, na ka bynta ki nonghikai, kaei ka jingthmu lane ka aim ka jong phi kum ki khynnah skul ha ka jingim ka jong phi? Kam pher lada phi kwah long driver, kam pher lada phi kwah long ki nongsuh juti, kam pher lada phi kwah long ki nongshet jingshet, kam pher lada phi kwah ban long aïu re aïu, kam pher. Ïoh lehse don hapdeng jong phi ki student kiba long weak ha ka jingpule. Hynrei phi tbit pat de ha ka thaiñ jingthaiñ, phi tbit ha ki kam design ki jong phi. Ka jingpule mynta ki don da ki shnat kiba pher ba pher. Kam pher. Hynrei phin tbit ha la ka jong ka lain ka jong phi. Bad na ka daw phi khynnah skul kynmaw mynta ka sngi. Bad naduh mynta ka sngi phi dei ban pyrkhat kaei kaba phi kwah ban long. Phi kwah ban long pulit, phi kwah ban long ki doktor, phi kwah ban long ki engineer, lane phi kwah ban long ki nongtreikam lajong, phi kwah ban seng dukan, phi kwah ban long nongsuh juti, kam pher. Phi kwah ban long ki ban nongshna ïa ka kali, kita ki mechanical engineering, kumno kumno ruh kam pher. Tang ba kynmaw ki khynnah skul, lymda phi don ka aim, kata ka thong, ka goal ka jong phi, phin ym khreh kot. Phin ym khreh kot lada phim don ïa kata ka thong ka jong phi, kaei ba phi kwah ban long lashai lashisngi. Na kata ka daw, na ka bynta jong phi kum ki student, ka donkam ïa phi ba phin trei shitom. Ngan ïathuh ïa phi, na ka liang jong nga, ha kawei ka liang, nga sngewkmen ba ngan ïoh ban ïakynduh ïa ki nonghikai, namar nga, ïa ki student, namar nga kwah ban ïathuh ba ha ka jingim ka jong phi, phim dei ïa ka ban duh mynsiem, phim dei ïa ka ban duh lad. Nga ngam shym poi pyrkhat ïa lade ba ngan long u nongshna film. Nga kam poi pyrkhat ïa lade ba ngan long u nongïalam jong ki nongrep. Nga ngam poi pyrkhat ïa lade bad ngam tip ruh kaei kaba nga dang don ïa ka ban ai ban noh synñiang ha ka imlang ka sahlang. Hynrei ngan ïathuh ïa phi kum ki khynnah skul, kum uwei na kiba ïadon bynta ha ki kam shna film, nga sngewkmen ba nga ïoh ban mihkhmat ïa ka jylla ban leit sha France na bynta ka International Film Festival. Nga sngewkmen ban ïathuh ïa phi ba tang kum u nongïalam jong ki nongrep, nga ïoh ban poi sha kiwei pat ki ri kum sha England, Switzerland, tang kum u nongrep uba rit bha. Ngam dei ei ruh em, nga dei tang u briew uba rit. Bad ngan ïathuh ïa phi ba ha ka jingim ka jong phi kum ki student ka jong phi, ba phi dei ban buh ïa kata ka thong, bad wat ong ba i mei i pa jong ngi kiba duk. Bad hooid phi kum ki kmie ki kpa ruh, phi donkam ïa ka ban ai mynsiem ïa ki khun ki jong phi. Wat nym shah ïa ki ba kin pep skul. Wat nym shah ïa ki ba kan don ka jingshongkha khynnah ruh. Phi, kane ka shongkha khynnah ruh ka dei kawei kaba ktah bha ïa ka imlang ka sahlang. Ngi hap ban pyni ïa ki ba ki hap ban poi shatei ba kham sha jngai. Ngim dei ruh ban hun tang ban ong ngin ïoh leit klas ha Saint Anthony's College. Ngim dei ban hun ban ong ba ngin ïoh ban leit klas ha Shillong College. Ngim dei ban hun ban ong ba ngin ïoh ban pyndep ïa ki degree, ïa ki master degree jong ngi sha NEHU. Kane ka dei ka juk ïa kaba ka kam sorkar kam lah ban don. Ka dei ka juk ïa kaba ngi hap ban create ïa kita, ngi dei ban long ki nongthaw kam. Ngi dei ban long ki nongthaw kam thaw jam ma ngi hi da lade. Bad kata ka lah ban long tang lada ngi don ïa kata ka guidance kaba biang, ki counselling kiba biang na ka bynta kine ki student ki jong ngi kiba pule, nga ngeit.